kum kaseng ha kajing ya lenti ke jongi menta la kum ba shi things nam ngilalap bat ngilai tala ke jongki khmat ngilai yo snow ye ki khana ki ba fer na ki khun samla na ki bahing hasem halor kajing sajab kajing janjar jongki ni ki khun samla kum juru jongki yeng sem hadin bakila ngob haka hagi jingdi buat kumudraus dakan mensem kajing songkhya kum kaseng hi baro kowe ngisu ban penpau ba kaseng choisi hi marwai kanomla ban yale persya ya kani ka khlam ane yo Newtland belawan ban bamdu ya kajat penir ko jongi lemba ka jingrung jong drugs haki snong ki thau haki dong but what la haki what hadu ki yeng ki sem ki jongi tikum si benta bandon kata ka jing ya trelang ka jing ya fliu jingmut bat ban shim jingmut ru na ki ru pat ba na ki nong shong snong jong ni ka jala jong ni ka ri ka bi ya ka jongi ba kum juru khamtam na ki rang ba snong na ki seng samla na ki seng long kemi na ki long kemi ki long kpa bat ki khun samla jong ajat nyotrep ki basyong basa ki snong ki bahap hapo sor shulong bat kumjuru hapo khap sor na kalyang jong seng ni khot ni wer ya pi baro da ka mensim ka basongkhya ba pin soba ban pelat ya ka por ka jong pi haka arku pratrik jong mentau benai hangte hapo khasi national darbar hall nadu ka por khatwe steng kandon ka jingelang haka bangin ya mir jingmut bat ngin ya tai ban wat kita kilat kelenti bakumnu bakum kajat bendriu ngin ya kun ya new drugs ublawan ban penjenjar bat ban pensosat yang ni kum kajat bendriu berok kowe kum kaseng ngitieng baladang imshim mi kisenjam ki beting ban yale lane ban ya kun new drugs ngi itieng bayok kan poi kapor bakum kajat bendriu ngin nom lakshu ban te lakam ya ka jingdi bat ya ka jingdi new drugs khamtam yang ni po sor shulong bat hakiwe ki chaka ti nakalyang jong kaseng se shisin pat ngi khot ngi weri pi ki pardo ki parsnam ki badon ga jing songkhya ki kmi ki kpa ki badon lagi jong ki khun ki balangop ha ga ni jingdi buat ba kumjuru ki kmi ki kpa ki bai ngasem ki ba don ne ki lagi jong ki khun ki badang khe ki badang san ki bompat sen langop hau niu jingdi indre ki bakwa bat ki batrang ba ki khun ki jong ki nom ngop lani ki nom ngat ha ga ni jing ngi khot ngi weri pi ba pinyawan khnang syang ring jingelang ha ka arku pratrik jong mentau benai nadu kapor khatwe steng men step hangte po khasi national darbar hall bakhnang batli kum kajat bendriu nginyo ban ya mir jengmut bat ban ya thir ya tai ban ya wat kita gilat kilenti kumnu ban penduk jaj ya new drugs na kadigari jongi